Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha ka jingïaseng ïalap ka jingkmen jong ka jingpyllait kaban long ha madan Saiden naduh ka 25 haduh 27 tarik November 2022. Ki shakri jong U Blei, i Apostol Pyndap Borlang Dkhar Dan bad kiwei kiwei kin shakri ïa ka ktien jong U Blei. Wan ban mad ïa ka jingpynim, ka jingpynkhiah, ka jingpyllait bad ka jingkyrkhu na U Trai. Kum shi bynta ban wanrah ïa ka khuid ka suba ha ka shnong ka thaw ka Dorbar Shnong Nongpoh Proper, ha ka 26 tarik u Naiwieng 2022, ka la pynlong ïa ka jingpynkhuid shnong ha ka sor Nongpoh baroh kawei, ha kaba ki nongshong shnong, ki nongkamai kali, ki nongshong dukan, bad kumjuh kiba don ki jaka ki puta ha u pud u sam jong ka Nongpoh Proper, ki la ïa mih ryntih ban ïashim bynta ha katei ka jingïapynkhuid shnong kaba la ju pynlong ha man la ka shisien shisnem. Ha katei ka sngi la plie ïa katei ka jingpynkhuid shnong da u Bah Mayralborn Syiem, MLA ka Nongpoh Constituency kum u kongsan, bad u Bah Balajied Rani, MDC kum u symbud kongsan, ha ryngkat ka jingïadon lang ka Kong Miriam Maring, ki nongïalam shnong, naduh ka dorbar shnong, seng samla shnong, seng longkmie, bad ki paidbah nongshong shnong jong ka sor Nongpoh. Ha kane ka sngi na ka liang u Rangbah Shnong u Bah Sylvester Mynsong, u la pynsngew ïa ki kyndon kiba ka dorbar shnong ka la buh ryntih na ka bynta ban leh khuid leh suba ha ka shnong ka thaw. Na ka liang u MLA u la noh synñiang ki lai tylli ki lad jingïarap sha ka dorbar shnong, kiba kynthup ka work order na ka bynta ban shna pynkha ïa ka mala kaba ar jong ka ïing dorbar hall ka shnong, kaba la pynmang lyngba na ka SRWP scheme ha ka dor 3 lak tyngka, ki solar street light, bad ka song pisa kaba 50,000 tyngka na ka bynta ban ïarap ban siew ïa ka ram jong ka bai kali Kitñiun. Na ka liang ka Kong Miriam ruh ka la noh synñiang sha ka dorbar shnong da ka song pisa kum ka dak ka jingïasnoh kti lang bad ka shnong. Ha kane kajuh ka sngi la plie ruh ïa ka jingpynsawa lane ka PA system kaba la buh ha man la ki dong jong ka shnong Nongpoh na ka bynta ban pynsuk ïa ka rukom pyrta lane pynbna shnong kaba la ai da u MDC u Bah Balajied Rani kaba u la pynmang na ka MDC scheme ka jong u. Te nga kwah ha kane ka sngi, kum kane ka sngi ka jingpynkhuid shnong, ban pule lane ban pynpaw lane ban ong lane ban pynsngew ïa phi ba ngi dei ban bud ryntih ïa kine ki kyndon kiba ka dorbar shnong ka buh. Khamtam eh namar phi tip ka Nongpoh jong ngi ka dei ka center gate, ka dei ka center kaba ki nongleit nongwan, khamtam eh kiba wan na shabar jong ka jylla bad kumjuh ruh na shabar ka jylla ruh, kiba poi ha kine ki jaka ki jong ngi man la ka sngi. Te namar kata ka long ka jingdonkam bad ka jingtip bad ka jingstad jong phi ki nongshong shnong, ki nongshong dukan, kaba phin maintain lane phin leh khuid leh suba ïa ki dukan, ïa ki khap dukan, ïa ki surok, ki lynti ki syngkien kumta ter ter. Te katto katne tylli ki kyndon kiba nga kwah hangne ka por ban pynpaw ha khmat jong phi kum ki nongshong shnong ba ngi dei ban bud ryntih lang, ki long kumne. Dei ban leh khuid ha ki khap ïing, khap lynti, ki dukan, bad ym dei ban bret kulmar ki jakhlia ha lynti ne ki khap shnong, ki khap rud khap kiar bad kumta ter ter. Hynrei tang ha ki jaka ki dustbin kiba la buh, bad bunsien ngi la buh ruh ka kyndon na ka bynta kito kiba pynkheiñ. Namar ngi i ki don ki dustbin ar tylli kiba bun ki nongleh bha, ki nongïarap na ka bynta ka shnong jong ngi kiba la buh ïa kine ki dustbin. Hynrei kine ki dustbin ngi i ba ki nongbret ñiut, kine ki nongshong shnong jong ngi ki bret sha rud. Phin leit peit mynta man la ka por ha kine ki jaka, ki don sa ki media, ki don sa kiei kiei, ki shondur bad ki peit ki katno ka jinglehrain. Te namar kata kine ki dustbin kiba ngi la buh hapoh kine ki jaka kiba man la ka jaka kiba ngi la buh, ki paidbah nongshong shnong jong ngi kim shym la suidñiew. Te namar kata kane ka long ka pynkynmaw ha kum kine ki sngi ki jingpynkhuid shnong jong ngi, nga pynkynmaw biang ïa phi ba ki don ki dustbin ngi dei ban thep ïa ki hapoh ka dustbin ka. Ym dei ban bret habar. Namar ki don ar tylli ngi ba ngi i man la ka por kaba ngi na ka liang ka dorbar ngi shem jingeh. Ngi la phah ban peit briew mano ba leh ïa kane ruh, hynrei ki leh mynmiet lehse kano kano ka por kaba ym don briew. Te namar kata kane ka long kata ka kyndon kaba kongsan eh, khamtam eh ïa ki nongshong dukan, ïa ki nongshong ïing kiba don marjan ha kine ki khap jong kine ki jaka kiba ngi buh ïa kine ki dustbin kin sngewbha ban bret hapoh ka dustbin, ym dei shabar. Nangta ki don ruh katto katne ki kyndon kiba ka dorbar shnong ka ju buh. Namar ki don kine ki tiar, ki tiar jong ka shnong, ka mut kine ki nala kiba la shna da ka shnong, ki lynti, ki syngkien, ki ïing, ki sem, ki tiar kiba ka dorbar ka la buh, ka long ba baroh kum ki nongshong shnong phi dei ban sumar khuid, phi dei ban peit ïa ki ba ym don mano mano pynjot. Namar ka dei ka jingdonkam lang, kaba ngi pyndonkam lang, kaba ngi peit lang, ki don ki kor um, ngin hap peit, ngin hap sumar. Nangta ki don ki paip um, ki don ki lynti, ki nala, khamtam eh ki nala. Kita ki long kiei kiei kiba ngi dei ban nang ban leh khuid ha khamtam eh ha kawei dei, ba ka jingkhuid ka jingsuba kumba nga la ong ïa phi. Te ki don ruh kine ki ïa bong la mana ban ym pynjot ne shim kulmar ïa ki tiar kiba la shna, kiba la buh da ka dorbar shnong, da ka sorkar, kum kine ki paip tan um, nangta ka jingtan um tuh, nangta ruh na ki tangki um, nangta ki tyllong um, ki jaka sait jaiñ, nangta ki dustbin, nangta ki post elektrik, nangta kine ki wire phone, ki railing pipe, ki nala, ki signboard, ki furniture jong ka shnong, kynthup ïa ki khiew ki siang, ki PA system, madan football, basketball, bad kumta ter ter, kiba dei ki tiar kiba ka dorbar shnong ka la buh na ka bynta ka jingdonkam jong baroh, ngi dei ban ri ban sumar ïa ki kum ki tiar la jong hapoh ka ïing ka sem. Te nangta la mana ruh khamtam eh ki don ki nongñiah kali kiba pynher stet ïa ki kali jong ki khamtam eh ha kine ki surok dong. La mana ïa kita ruh mo ban peit ba kan ym don kano kano ka jingjia kaba sngewsih. Nangta baroh ki dukan ki dei ban leh khuid ban buh ruh ki dustbin ha man la ki jaka, ha man la ki dukan, ki khmat dukan jong phi, ban pynkhuid ïa ki compound ka khmat dukan jong phi kaba long harud surok. Man la ka sngi bad ban siew ruh ïa ka jingsiew kaba ka management, ka waste management committee jong ka dorbar shnong ka la buh, ryngkat bad ka jingdon lang jong ka dorbar shnong ka la buh kat 10 tyngka ne 20 tyngka ban siew na ka bynta ban khat ïa kito ki ñiut ki ñier, ban leit bret sha ki jaka wat don sha dumping ground. Te kine ruh kiei kiei ki long kiba donkam haduh katta katta khamtam eh ba ngi lah ban pynkhuid, ba ngi lah ban bret ïa kine ki jakhlia jakhlia ki jong ngi kiba mih na ki dukan jong ngi sha ki jaka kiba la buh khnang da ka sorkar. Te kine ruh ka long kaba kongsan eh. Nangta ka dorbar shnong ki dang don ruh sa shibun kiei kiei kiba ïadei khamtam eh ha ka synshar khadar, khamtam eh ha ka imlang ka sahlang, khamtam eh ha kane ka bam ka dih kaba ngi ju shem ba bun kine ki samla ki ïashong sha ki lynti ki syngkien, ki kyndong ki kynshrot, bad nangta pat de ki sa mih ki tin sih ki tin sang bad kumta ter ter. Ïa kine ruh la mana ba lada don kino kino kiba leh ïa kita ruh ka dei ban ai ka report kaba biang sha ka dorbar shnong khnang ba ngi lah ban pynbeit ïa kaei ka jingdonkam.